ïa ka jingbym biang jong ki jaka treikam ha ki jaka nongkyndong lane ïailap na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ym tang hapoh Mawryngkneng CHC lane ha Jowai Civil Hospital, hynrei la lap ruh ïa ka jingbym biang ka jingtreikam hapoh Riangdo Community Health Centre. Ïa kane la lap ha la ka jingleit jurip jong ka seng KSU Mawshynrut Circle kaba leit ban jurip ïa kane ka jaka sumar mynnin ka sngi. Bad kawei na ki jinglap jong ka seng ka long ba haduh ka por 10 shiteng lane 11 baje mynstep, ki nongtrei kim pat don satia ki ban wan, wat lada ki paidbah nongshem dawai ki la shong bad ki la ap hangtei naduh ka por mynstep. Ha kane ka jingleit jurip jong ka seng, ym tang ba ka la lap ba ki nongtrei ki poi dier por, la lap ruh ba ka jingsumar ka long kaba dang duna haduh katta katta. Khamtam eh ki dawai dashin kiba kynthup ïa ki dawai BP, ki dawai shini, ka insulin, ki drip, ki dawai khyllung bad wat ki tiar injek lane ki gloves kiba dei ban deng ki nongtrei ha ka por ba ki pynkha khyllung kim don satia. Nangta ki jingsiang jingthiah bad kiwei ruh kim biang. Bad la lap ruh da kaba kane ka jingleit jurip jong ka seng KSU ba ki staff nurse ki don tang lai ngut, u chowkidar ki dang duna, bad kiwei de ki nongtrei ki dang duna shibun. Na ka liang jong ka seng ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Medical and Health Officer, u la ïathuh ba ki dang duna shisha kiba bun ki jingtreikam ha kane ka jaka sumar. Ka liang jong ka seng ka la pynpaw ka jinglyngngoh ba kumno kat ka Riangdo Community Health Centre kaba la kyntiew kyrdan la slem bah kum ka CHC ka dang long ha kane ka dur ha kaba ïadei bad ka jingtreikam na ka bynta ka lad jingsumar ïa kane ka jaka sumar kaba don sha ki jaka kaba kynnong tam jong ka jylla. Na ka liang jong ka seng ka la kyntu ïa ki bor sorkar bad khamtam eh ïa u MLA jong kane ka thaiñ ba u dei ban leit bud dien ïa ka jingtreikam jong kane ka CHC. Ki dawai ki ïoh. Ban shim dawai. Ban shim dawai. Long. Ban sien phi la wan shane. Tang sien ban nyngkong. Phi la slem. Ap, doktor. Ki wan tang shane. Wan. Long kumno doktor shane. Slem na kumno. Namar ngi lap ma kumno. Ngi jor ma, ma slem doktor kita. Ngi shah doktor mynta 10 baje. Te haduh mynta ba jan dap 11 shu pat kynduh doktor. Phi sngew kumno ma? Ha? Chai nongpynta. Chai nongpynta. Te ki dawai kumno phi ïoh? Don ïoh, don bym ïoh. Tak boleh ma. Kula. Ngi jong seng, ngi kwah ban pynkynmaw ïa ka sorkar kaba ju kren ïa ka development, ba ong ba ka jylla Meghalaya ka la kiew na ka por sha ka por, te hynrei ngi sngewlyngngoh haba ngi leit khmih ïa ka Riangdo CHC, haba ngi lap ïa ki jingduna jong katei ka jaka ai jingsumar, naduh ki glove ban pynkha khyllung ruh ym don, ki syringe bad ki dawai dashin kiba long emergency. Bad lada ngi kren ïa kiwei kiwei lei ki dawai kiba kham donkam ngi lap ba kim don. Te ngi kwah ban buh ka jingkylli ïa ka sorkar, ka development kaba aïu kaba ki ju kren baroh shi katta. Ba wat tang glove ban pynkha ïa ki khyllung ruh ym don, ba hap ban thied na ki pharmacy. Hap bad sngewbha ong ba haba ngi ong ïa kata ka development ka dei beit ban kiew ha baroh ki liang. Kata ka long naduh ka health department, ka education department, kaba dei ki backbone ba kham khmat jong ka imlang ka sahlang lane ka roi ka par. Shuh shuh ngi kyntu ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia mardor ba ki dei ban pynbiang ïa ki jingdonkam hangtei ha jaka ai jingsumar ka Riangdo CHC, khnang ba kan long ka jingmyntoi na bynta ki paid ba bun balang jong ka dong ka thaiñ. Namar lada ngi kren ïa ki jingshisha ba ki paidbah jong ka Mawshynrut ngi dang bun kiba kup shiliang, kiba sem shiliang, kiba ym lah ban kot bor ban leit ban phah sumar haduh sha sor Nongstoiñ lane sor Shillong. Te da ka jinglah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa katei ka jaka ai jingsumar kan long ka jingkynkhru kaba khraw na ka bynta ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Ha kajuh ka por ngi buh ruh ka jingkyntu ïa u local MLA ba u dei ban bud dien khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki paidbah. Shuh shuh kyntang ïa wai ngi kwah ban kyntu ruh ïa ki staff kiba trei hangtei ha CHC ba ki dei ban shim khia ïa la ki jong ki kam kaba ki trei, namar haba ki wan trei hangtei ym dei ba ki wan trei ei kaba ngi ong in a way ka free service, hynrei ki wan trei hangtei halor ka jingsiew. Te kumta ngi buh ka jingkyrpad ruh ha kajuh ka por ba ki dei ban shim khia ïa la ki jong ki kam kaba la pynshet ha ki.